Palat hajar ngut ki Briew ki kynthup ki khynnah rit ki samla lut ki samla biang por ki longkmie bat ki longkpa ki Shad kmen Songsak Jingiakop Rwai Sur Niam bala pynlong bat jinglut da All India Trinamool Congress katei shnong tarik Kyllalyngkot. Napdeng ki rangbah seng AITC ki bala Shad pynkhih tyrpeng bat khyrwait sengkai ki long Romalson Ch Marak Greathalin N Sangma Clement A Sangma Jesse Ch Marak bat Mehallin Marak.